Hag step jong ka arkasan turik ulber arjar arpun riyo. Jong turik jong ka Shillong Municipal Board hag jing sinran lang ki magistrate. Kila hiar ban jurib sha ki binta jong ka kendailat. Kibla deb ban pirmina bending zone. Lani ki jaka bom sha di jing di shu. Kajing hiar lek jurib jong ki. Kadairu ahadian kajing yo jing te ba ki don ki nong shong dukan. Kibas dang bandi jing de biang hagite ki jaka. Balapin bana bending zone. Kata dah kabas dang nadu kendai lat point ter shudu dreamland bat ya lingba ke GS road bat pinkut biang ha kendai lat point bat ha ke jinglek jurep jongki amsham ladan manu kibashong di jingde hinrei tangki dukan kiba pinmi tam ki mar ki mata na dukan shabar kumta ki bor ke SMB kila pha weng no e ki bat pha thep shapo ban pin biang kat kum ke dukan.